War ka dei ka wah kaba rit kaba pynïakhlad ïa ka shnong Mawdet bad ka shnong Mainop. Haduh katei ka jaka tang ki Mahindra pickup bad ki trok ki lah ban poi namar ka dang dei ka surok ba ïaid tang ki trok kit dieng, kiwei pat ki jait kali bym don four wheel ki lah ban poi tang ha madan shnong Mawdet. Wat la katei ka wah ka long kaba rit ruh, ka don ka khana kaba sngewtynnat bha, katkum ka history ba la thoh da u late Bah Shulandar Syiem na ka shnong Umïap, la ong ba mynshuwa eh ha ka por ba u Domdoi Khardewsaw u leit ban ïalap ïa ka ktien U Blei ha ki thaiñ Lyngngam, u la hiar haduh ki thaiñ Nongtrai, kata sha ki thaiñ Langdongdai haduh Mawsmai. La ong ruh ba na katei ka thaiñ u la ïaid shaphang mihngi haduh ki thaiñ Muliang, kata naduh Tynghor Terter haduh Mawdiang Snam, bad u la hap ban ïaid da ka kjat bun bun sngi lyngba ki khlaw bah byrben, bad u la hap ban hiar ïa ki jur ban kiew ïa ki thiep haduh ba un da poi ha ki thaiñ Rimen. La ong ruh ba namar ha kita ki por ki briew kim pat phong juti, u Domdoi u ïaid da ka kjat suda, namar ba ka dei ka por pyrem ka jingshit ka jur bha. Kumta haba un da la poi ha katei ka jaka namar ba u la ïaid da ka kjat la bun bun sngi, u la ïoh pang mat bad ktha ka met ka phad. Kumta u la sum ha katei ka wah, bad haba u la dep sum, ka jingktha ki mat bad ka met ka phad ka la kham jur shuh shuh haduh ba um lah shuh ban shah. La ong ruh ba ha kata ka por u la law biang ïa ki jaiñphong bad u la par doh ïap ban sum biang ha katei ka um, bad shuwa ba un sum u la duwai bad pynkyntang ïa katei ka jaka, bad un sa sum biang, bad haba u la mih na katei ka um, ka met ka phad ka la khlaiñ biang, bad ka jingpang ki mat ka la jah noh, bad naduh kata ka por ka um na katei ka jaka ba u Domdoi u la pynkyntang ka long ka dawai ïa kiba pang jem shyieng bad kiwei kiwei. Kane ka jaka kaba nga ïeng ka dei ka wah Umwar, kaba pynïakhlad ïa ka shnong Mainop kaba don shaphang shatei bad ïa ka shnong Mawdet kaba don shaphang shathie. Kane ka dei ka jaka kaba pawnam bha, ha kaba u Domdoi Khardewsaw u la kyrkhu ïa kane ka um ha ka por ba u wan ban ïalap kylleng ki jaka. Katkum ka history la ïathuh ba haba u Domdoi u leit ban ïalap sha ki thaiñ Lyngngam, Nongtrai, wan kiew sha Muliang, na Muliang wan kiew sha ki thaiñ Rambrai, u ïaid lyngba ïa ki khlaw ki tap ki lynti ki, bad namar ka por ka dei ka por ba ki briew pat nang bym phong juti, u hap ïaid da ka kjat suda. Namar u hap ban hiar ki jur ba kiew ïa ki thiep lyngba ki khlaw byrben ha ka por pyrem kaba shit kumne kumba ka shit mynta. Te u la ïoh ïa ka jingpang mat ha kaba ki mat khohsiew, ki mat kjat bad ka met ki la suh khriat bad ki la suh ki la thar. Bad haba u la poi ha kane ka jaka, u la sum ha kane ka um hangne. Bad haba u la sum hadien katto katne, dep sum hadien katto katne, haba u la shong sha sngi, u la ïoh ka met jong u ka la nang khynñiuh khynñiuh khynñiuh, ki mat ki la ktha bad haduh ba um lah shuh ban ïeng. Te da kaba jubor justi u par ha kane ka um bad u sum biang hangne. Bad haba u la dep, shuwa ba un sum, shuwa ba un sum ha kane ka um, u Domdoi u la ong ïa kine ki ktien bad u la duwai kumne: A Trai uba U Blei ka bneng bad ka khyndew, me la pynlong ïa ki um ki wah bad ki duriaw. Nga duwai sha me ba kane ka wah Umwar kan long noh ka wah jingpynkhiah. Ai ba kane ka wah kan long ban pynkoit shisyndon ïa ka jingpang mat jem shyieng bad kiwei kiwei ki jingpang sangem. Kumta Hadien ba u la duwai u la sum. Bad hadien kato kane por ka pangmat ka jong u ki la jah noh bad u la khlaiñ biang. Bad kane ka um ki ong hana ba haduh mynta mynne lada ki briew ki wan hangne dang step ban tong ïa kane ka um. Bad ka rukom tong ruh ïa kane ka um ki ong hana ba ym dei ban tong kynthai sha tu ïa ka jingtong, ki dei ban tong nangne. Bad kynthai sha tu sha rung kumto. Nangta ki jingpang. Dem eng ki jingpang ba bun jait lah ban koit. Te kane ka dei ka kambah kaba u Dumdei u la leh bad ba kine ki dak ki sien ki nang sah haduh mynta bad nga ngeit ba kane ka um bad kane ka wah war hangne kane kan long ka sakhi ba kan sah haduh junom la junom, pateng la pateng. Kat kito kiba ïohsngew bad kiba tip ïa ka khana ka jong ka jingleh kambah jong une u Dumdei Khaddurshaw. Te don kiwei pat ki kam ki jaka kiba ngim lah ban pynilut, hynrei tang ïa kine katto katne ki bynta kiba donkam bad kiba dang sah haduh mynta mynne.